Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka United Nations Security Council UNSC kalapan ramting ka Pakistan haga jingalang balapanong nakabenta banyakran halor ka jingakan at bal ka India harian ka jingja thambor ki leno hapahalgam. Kidukhat jong ka UNSC kila Takraiñ ka Islamabad halor ka jingkershan jongka ya ki leno Lashkar i Taiba ki badan kti haga jingja thambor hapahalgam. Ka jingpersyang jong ka Islamabad banpan Jingïarap nagiri ka perthai kala Pulom no haba kidukhat jong ka UNSC kila bu jingkali ka Pakistan halor ka jingmaham banther do nuclear ka banang penjur ka jinglong Jingpan kila pun pauru ka jingsngau khya halor ka jingtas namding ka Pakistan ka badai ka rukhat batang shipor hapo UNSC kala kerpat hakani ka jinglang ban penbetlam ya ka jingkan at bat ka India haga jinglang ka balane na kikenta ki rukhat ka UNSC kila penramjur ka jingthambor kila no hapahalgam bat kila banjur bagi bashim jingket kli ya kam ki ban penshai kila ongru kinong jingok kai ki bala sha thambor hapahalgam kila sha thambor lingba kanyam kila kenta ru ka jinget ho ka Pakistan halor ka pahalgam bat kila kerpat yaka bakani penbet yakani hapding arliang mamla bat ka India habai kran kila pathai kubor hadian ka jingelang unong mi khmat jongkari Pakistan ha UNSC u asim iftikhar ulong bakari jong u ka kenta ya baro ka jingsha kano don kti habai de ba ka jing thambor hapahalgam dak ba ong ba ka jingpan sange ka India ki Indus Water Treaty ka de ka jingpan Kenya ka anjong ka perthai uhe ka UN u Antonio Guterres ulong ba ka jingpan bet da ki shipai kanomi ka jingbaha bar ulakhat ya baro artli kiri bakin penjai jaino bat ban kyar ban penmi ya ka jingkan at ka pensngosi yang a bani i ba ka jingade ki poi sha ka jingak khlut ulong ulapan ramru e ka jing thambor ki leno dak ba ong ba ka jing thambor ki riu pat ba ka long ka bamla ban pedang kito ki badon kiti ki dei ban sha pengat haka an